Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong ni badan Hajil Road kilapan pau ba kimtre ban kenria na kate ka jaka habai dei ba kajipan kenria ka sarkar yaki na Hajil Road bat ban shong di jing di no hapolo kilo ong ru ba kila shong di jing di Hajil Road menta la khat prasnam bat ba ki bisa hayeng hasam da ka jing kamai ka ba kiyo na ka jing di Hajil Road Shushu kalau ong ba kilawan na municipal ban kendang yaki na kate ka jaka ba kalau ong ru ba karukom le ka municipal ban kendang yaki kalong thik kumamaki ba di jing di ki dei ki le no kinong tu pakalo ang ruba ngolong trasyo ha ka jalala jong boleh sebut mo ba piwan mo ki media ban kali yang ikinong chong badan te ngi kum ki trai jalapat ni yang hala ka jong kanong rimma bat ka hok jongi bangin ngi em janang nem tangi la chong ne la khat pras nem ngi pha school ki khon ro nang ne ngi pendap ya yang kasem hang ne ngi pa ro khot ki jing don kam ki jongi em ngi nang na bat nyem don lat shu da kumoi ro bangin kamai ban peniem ya kan jing jongi badi ki kun ketinga don san ngut ki kun telada kasol kar ngimta kan be ini nang ne te bat kan pensyong ini hang te hapulo te ngi te ngimla ban pediang namar kala jengai ngi kwa ke area be hang ne hajir tang ikinong jirot am dei bang ngi ru ngin penkheng anya kasol kar longi ko ngu ngi buram hi ka an ka sarkar taba ai yang i ka jaka ka babiang bangi ngi la ban peniem ya ki khon ti jongi kai ya ka jaka ba ka sarkar ka dei ban pen i yang i ka jaka ka babiang kai bangi ngi la ban peniem ki khon te hoi ha ka ni ka por ki da ka jing so jon char jongi menem step ki wan ki ni ki pulit na ne po municipal ki pha ki na municipal kiwan ingi kiwan ban kendang ingi lakum ngi so kumbai la jong idei ki taki le no ngidei kita kinong tu ngidei kita kinong lute habangi kamai ka hok ha ka jala la jong ngim sngo long trai shu ngim sngo don hok shu na lor kata ngi hang ne ngi buntang ki khasi sudah ne ki don tang ki khasi long ki dakha ki don hi we arngot tama ki tu ki dei ki ba shabe nang tai ki trai snong ki ba shong hang ne ke na marang ne ka dei ki snong shong ki dakhar ma te ngit dei baka VPP ka wan ban yarap yang ka VPP kan wan ban yarap ngi le khot yaki namar ngi la sngodu jingkermen baki wan kine ki sipai ban wan thombor yang ban wan be yang nang ne ban thap yang chata chapulo hoi kila ai ka license ngi tang bahaka pur bagi snai kane ka license ki kham ong yang bangi snai kane ka license kin lek bu ep hangno haka jaka hanre ki ong yang snai kane ka license ba phi ni song dukan ki klub pensai yang ki klem khot hero yang bangin ya keren phang kata hapo TV PTVC hakata kaliang bat ka sarkar bat kan municipal hanre sendet menta ki wan be ini ki wan weng yang nang ne tingi ngi social jenjar haddo kata tingi bagse ngi hapai syaki nong yarap jongi kum ka VPP bat na ka jingle jong kine ki jong kan ka sarkar menta ngalak ban ong jong ka municipal wat penbor ingi bangin haplech syaki MLA ki jongi namar ba lada ke penbor ingi ban lech ki MLA jongi kemot lak ka penbor ingi bangin lech ki MLA tingi ban sengi haplech namar ba kalek dak kabor ngi snow bangin sayap tangan namarla ko ka jingwan jong kite ki ong pe kinong PB ki la le ha ka jaka ka bangi pen kre kinong sibir ki la le ha ka jaka ba pen kre kinong pulo ki la le jaka ba pen kre oi pi ko ngu ti jing pan jong ki kinong pulo ki pan ha pulo pi ai pulo kinong sibir ki pan ha sibir pi ai ha sibir kinong PB pan ha PB pi ai ha PB henre yang ipat syadu syapuluh te kala jengai syabab palat ngi la bandu no wadia karam ka sya ka ba ki kisim karam ka sya nangi bat menta arpun rotari ki wan penbena dak tenghong yang ki kham ai hiro dak ki kot yang dak ki jing tho yang ki wan ai yang dak ka tenghong ba ki wan penbena yang te arpon rotari bat menta arpon rotari ki wang te tangka pisana ki ba ki shimram nangiro ngimpat la bandum ti pinle kum no menta pat ya mi ne pinya song be ni te ngin ya song be hang ne ngin ya ong be ngi kerpat ni sarkar kum no dei la ka ai no ne jurot dei ngi kongo ngin song surang rei ngin song be ak jaka ki ba ai ni haba ki tep saki ki jaka ki bangim mon ti kum no ke ngin lek lanong ngin nyawat itu customer kan entah nalor ki hiyo ki hat la sniu lupa
Des habangi ngin lewat mai ke customer telanong ngin yo. Kata ke pasam jing ini. Unong ai bela jungi luat don lu panang ne kin be ini sa do sitai japo polo. Te lanong ngin yo tu unong ai bela jungi nang tu polo ba kin ai ja ai kau ini. Ki dia ki jan ki juti khandiat ki badi jhur ki ai khamat ki badi jhur tai ha khamat ki ai namar ki nong di jan ki song sadia namar ki jan da sa da ki snam hadin si snam dang la di dei ba long kam do te tu kamar jongi han re ngi pat ujhur jongi ladang ni do ni jhur tang shimiet ni la bret sa shi sa ha ka wei ka sngi sa shimiet ni la bret ni mla shu baniang ni hab lek phai no sha ki jaka ba kenja te kata kamud long kala dei lupa ka jengiap ingi tak la dei lupa ka jengiap ingi te wat penian ujor ingi bat kinong pibi namar ba ka peniap jai ingi te No namar ni inde ngin penrem ya kino ki jakaro nei. Baro kino somadan ni de kino somadan ni. Ngi klem penrem bat ngi klem kentho ya no. Tambah ngi sudah wa betang la jomba. La kumno kumba ki aya ki wei ha ki jaka ki badai hok pan song ngi ru ngi wa tang ya kata. La da sarkar kumba ngi la lepan apa ngi la kerpat CEO apa office ngi la ong ba penjelan ngi ya kapor. La kumno rementa pej nung pej itu kisiti bangi tap mangiru ya kata ngimtep ngi la depen ngi la dep lej kendu ngi la dep lej ndri ya kata ka song sau ma ula pej ne pej lo namar ngi la dep lej tap ngi la depen i ndri la da pej lo ngi tingi dawa bala kumno udai ban sengap lem kan ya ka ke jeng dawa ka jong ni la lej pe berkat bat ki jong ba mar buat ni la lej bat ka seng yut wing ma sang pipi te kada ka jing khot jongi ngi ya lej rekat hang te ndrei u klem ai jubab ini bat usu kandang betum ne tapat ulak wan lagi ni tingi senjing san min lej sem tang ni kamai te long don se ba wan ai khau kun jongi la da kun jongi ki yap khan ka ba kli trai kala i ban ba kli ta to kan ni kalong kajing kum ka masih mau ya ka sarkar ngini pen khany re ka anjong ka sarkar taba ai ngi ka jaka ka babiang ba ka sarkar ka bam kinong tre sarkar ki bam do nu jur ju bangi di mangi ngi wan ra nak per la jong ngi wan ra na chinong la jong ngi wan di hang ne te ya raplang ke ngi ro ngatung wan ta jan mit te mo ki ong meni ba kawan ka municipal te ki keren he ba tang bat keren tang bat keren rumlong te long keren hai hati cukup besar dengan tengah kelemdan cukup warna ini kadang kawan lah berat dan membantu kita hadin pada siang itu iba kan siang kan dia tang syukang puk kiwan dal kini municipal kini kulit ong ta ki ba ki ayu ki mai itu iba kan ladin itu nyalong kan ya keren rumnya kimnya pensyaya keren teh tangi ngimban sikin hab yakuni ba marbut dan bakin wan ya rap lem kini Keren bahek kumno kong ki besar. Ki ong kumno. nga menit tengah ngaklem dan tikitu bawan ni kong alhamdulillah kisua yang sedia tu kini kan itu ni kiwai ki ong baki keren bahar tikin ong ban kendang baik kan ban kendang baik kan telongi pada long ta kan mi kuat baik hang ni kiri jelrut kan Kidon kidukan mene bala dep sya kendang sya dep sya ra ki tiar ki mar. Pat dia dan bakli re. Pat dan dah. Ni tepat dia siang selam tinggi siang kulai re. Ha. Ta padat na basya ayu tolang baki ong bom syak. Ha. Ngat tengah padan ngapat puai re kidang yang puai tau kiwai ki ong bom syak re ban syong di jindi bakadai ka lenti kan dalong ni pade long tepat punta kentang penlek hi hang ne hajil rut ki ni de la jong ka ayu pi ka net ka kum ki wai ki yo la jong ka caka tu ni ri ku la jong ka caka kan ni jerut kan long ne ta kim ai ne surok ki nai ni jerut kan mo Dah. Ku belai. kom tai Ha. To ke ba pidon ban ong hala ka jingwan kendang ni jubor gini o besar. ngadan ban ong kum ne namar ba ngi hang ne ngi la syong la slam mo tengi hang ne hingi besai ki kun ki ting yo ka pam ngi yo ka kamai nang ne tengi te ngi burom ya ka sarkar ho ngi burom ba ka sarkar kala le phai ngi tang ba ngi kirpat kum ne kam ba ya ki we kum habibi kum hasibil
PI kajaka hasibil hi APB PI hi hapulo PI hapulo hi te ngi ro kinong jerut ngi kerpat kan bapin ya wat lem yang ngi kajaka hang ne hajurut hi kenang ba bangi ya bangi bangin long kumta kan bangin yo customer kiba biang bat kawero ngasngeu kadon hi kajing sngeu namar ba hoj ka municipal kalau hi bangin wan kendang hi tang bangi ngibat kaseng BPP ngilale je kenduk ya usi o pat uong ngin sange syai kajing kendang re menta kasngi pat kumno pat kiwan kina ke municipal ban wan kendang ngi tengi ngim so thau re kana kajing le jong ka sarkar re ngi kerpat de ka sarkar maka sarkar kan perbuat jaka yang ya hajal hang ne hajal ha area jelrut la dalong kumno ra bangin yo hang ne ha area jelrut la dang im yo re hang ne hajal rut ngin syong temperet ngin syong ba hang ne ngin nami re nang ne dalele ngin syong ba hang ne kam kata Toko ngai ke bab hidon ban ong halor ke jingwan kentang jubor gini ki upsar ke municipal. Oh. Te ate ngom suya hap re nama ba ni tingi la le sakut tingi pan hadat commission ni la de file tu ka case sama ka kut ka ong ni kirit sapo division bench nama bre hapo ka single bench kim pala ra bandai. Dia mendapat ke municipal ngi pan por ngi station guru pada hana em ko interview e wo PTA. Dia benar lagi wan municipal tingi ong hap iPod mo yani kamu tu suwe ngi sindat hap iPod nama bre ngi ada pensana do ni ko ada bilik kan be iba esero ada bang himan iPod ni nama ni ka ba mentate nya hap tu ban su yalam ngi station po pulo rumah tambah kim stop ni ki wan meeting ni ong ngin chong bet kat ba pat pen bet te kata kai ni ka ba biang tingi ni ong ngin hap chong be ong ta hi ma nama balik kata kala tiru pamde te ka ba dek na ka ba wet eno nuru aduh kibri ro ki ba ya den tiru dei ra ba ong bangi sit ha bangi bet kumni menta ki wan thiet dei ba ki sok am ki dei bum dan jingwet am ki hato ong se da ya kali e maki kin nang wan hi trai kumni em trai ra balik thiet na ki menta ki customer ki wan bet ki ong ba ki biang ki persat ra te ngi ong ki biang te ha ba ka an ko ong ba u nong ya den tiu dan la hok ha ba ki nong ya den ti kim dan jingwet dei balik pi wet ba PI kumno apa pi la kerpat mah ban ong aipor syua ban pingkerya andre ngi ba kilawan sendat ban kentang jubor kai ga ba pi yo i le se ka sota am ngi ong bet ba pi kim la da ban kerja te ka ba menta te namar bale 20 rupees ka ya ka ba menta te ke bang apan ke ba kala ya cha ko du menta ba kala pa ngi division bench ka kham ong la ba reject na kumno ngi ke zungi pengirung ong ini syong cha amar bale ka sarkar kala te beli kamla ngi dawa ban pan be hajuru beli kamla da kaman ni tang hapo sikil mat kala ban ayangi hang ni tamba ka ko ban pen ngi ko ban thap ngi ki masi ki snyang sate te ki spangut ban yalet dia hang te mi hap sura ka em ja jungi te kam dan sura kala akut no sunan ni le kam tam baye de ka mar pot le ma tang si dam la de la los tingin le sate ngi ha du bakan da long yo ste san banai nyo pisana e ban chuya sang ji sag man kasi shu thiet mas thiet mar man kasi nyo pisana e ngin thiet ar kilometasi tang ka baile syong tu bro sini sai mi la ta puringa ngi nyo sini dem da jing mentoy ka bai man pala pui ki haja te ka sarkar kari ban suko gan na mangi di ki mar pot tem dei da bangi di cha ba long kan sa long yo sto bangin absan banai ngin sai bit pisaman ke sini ki haja ngin thet mal man ke singin brat ngin sai ngin brat man la kasi mi hab da me kata te ka ban perkhat ba so ke na mangi di ka mar bam te dei da ngi di jan ne de kyare e te kata hin te yo yo komenta ngin chong hi ka jing rap lang jong iba ese na jong ko PPP ese te kam su shngan hi mo menta te bangi yo ngin shong me hi ngin ya pat no kara sa ka